hap hapok jongka. Ka district level task force kabala thau hapok jang kaching batha ka National Green Tribunal kalarai ban penmi da ka hukum ban khangno i Jingtih mau Be-Ain ha ka shnang Mawkasiang New Shillong kani ka jing penmi hukum ka long hadian ka jing wan jurib balayalam da i additional deputy commissioner ed KHASI bad ki he officer na kitanat paper ki bakanthop ya kitanat forest transport pollution control board but mining and geology ha ka jing le jurib kilalap bakadon ka Jingtih mau Be-Ain ha ni ka chaka da ka bapen ya ka ai Mikalia minor minerals concession rules arajar khan riu kani ka Jingtih mau kala penjabo ikiwa ba marjan bat pendu ru ya ki tolong ki badon hajan kani ka chaka na ka daw ka jing pendon kam ya ki machine bat ki jing pen bthai bom